ka khubor kaba shai kdar ïa kito ki briew kiba kop ïa. Sngewbha pynduna noh ka jingkren kop, ka jingkren sop. Namar kam don jingmut. U 2018 ngi don tang 19 ngut. Thik thik ngi pynïaid ïa ka sorkar haduh ba kut u 2023. Mynta 26 ngut. Ngi lah ban poi sha ka 32, 33. Na kata ka daw nga sngew ban ong ba kine ki paralok candidate kiwei pat, to beiñ katba phi beiñ, hynrei phin ym lah ban pynkhih ïa u thied bah. Kata kaba nga kwah ban ong ïa phi, u thied bah jong ka NPP u la ngam jylliew. Na kata ka daw, to ïa kren ma phi hap tang ki sla, bad ki sla tang ki patyrkhong. Hynrei u sla u pynjyrngam un wan u phria ruh um hap. Balei um hap? Nga ong phi namar ngi ïeng ha ka nongrim jong ka jingshisha ban shakri ïa ki paidbah jong ka jylla Meghalaya. Kane ka 5 snem kaba la leit, u Conrad u Prestone u shah kynnoh bad ki jingdro dur dro dar kaba bithui thaw juh. Nga u bym don shñiuh shu pynmih shñiuh bro na diang namar mithui. U Conrad bapli teng teng u bym shad shu pynshad kumno shu kumno.